ba ít nga cân mau ya por ba la le ki khma che chu kor jong nga la pen pe kular pila clay phim chem la khen kor do nút bla pen mong phim chem la siêu đor ba ít nham la klet ki ngắt bla chao ngam la ru ban phet ching ít ba tem rao kum no ngan te la cam ya por bla hestet la jing dum ka dam so kliang kim pet kum jing dum ba be ya sngi ba per nai jing e jong pi ru ka pet no sha jangai kum sen tiu bla sho du slap la he no ki ku lar jong pi ki blood bat lip rong jing ku lar nga yai bat ya jing it nga ai sha no ken ngan wat ka ja kum kar ngai men sim ba la pen mong mano ban ser pai ba ít nga a trai là nô pin wa